Hi, nga ai khublei ïa phi bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka channel jong nga. Mynta nga wallam sha phi kawei ka series kaba sngewtynnat bha, kaba kyrteng The Red Dress. Naba sdang jong kane ka khana ngi ïohi ïa ki arngut ki thei samla, ka Jamie bad ka paralok jong ka, ka Nicole, kiba trei sha kawei ka golf club cafeteria kaba itynnat, kaba rim dor bha, kiba pynlut por baroh shi sngi ban peit lorni ïa ki briew, ban ïa kaba ai jingbam ïa ki. Namar ba ki briew kiba ju wan hangne ki dei kiba riewspah bha. Kumta ka riam ka beit jong ki ruh ka long kaba itynnat, kaba rim dor bha. Bad ka bynta jong ka jingïakren jong ki ruh ka dei beit tang shaphang ba shaei kin leit kai pyngngad, shaei kin leit thied jingthied, bad kaei ki la thied. Kaba la pynmong ïa ka Jamie, namar haba ka ïohi ïa ka jingriewspah jong ki, ka la nang ktah shuh shuh ïa ka. Bad ka la pynsngewsih ïa ka jinglong duk jong ka, kaba la pynrit mynsiem bha ïa ka. Namar kine ki ïoh kat kaba ki kwah. Hynrei ma ka pat ym don ei ei, kam ïoh lad tang ban leit kai ruh, ka hap beit ban treikam. Kam don ruh ki jaiñ kiba bha ban phong. Balei ki ki sniew bok haduh katne? Te ka Nicole ka ong ba ka don shibun ka jingïapher hapdeng jong ki bad kine ki khun riewspah. Kine ki dei ki dkhot jong kane ka club, bad ma ki pat ki trei hangne na ka bynta jong ki. Ki hap ban pdiang ïa kata, namar ba kata hi ka dei ka jingshisha. Hangne ka Jamie ka itynnat ruh ïa uwei u samla uba kyrteng u Zack, u khun riewspah. Hynrei um long pat kum kiwei ki khun riewspah hangne kiba sngewheh bad beiñ ïa kiwei pat. U pat u long u briew uba sngewrit bha. U ïadei paralok bad ki ruh, um ju beiñ ïa ki. Ha kawei ka liang ka paralok jong u Zack kaba kyrteng ka Stella ka ïaleh ban pynshah beit ïa u. Kam sngewtynnat ïa ka Jamie bad ka Nicole katba ka ïoh lad. Ka kren kynthoh, ka kren tohmet ïa ki ban pynkynmaw ïa ka kyrdan, ka jinglong duk jong ki, khnang ba kin ym ïajan shuh bad u Zack. Hynrei kane kam shym la pynduh jingkyrmen ïa ka Jamie, ka pynshlur pynban ïa ka. Ha kawei ka sngi katba ki dang ïaid lynti ban leit sha jaka trei jong ki, ka Jamie ka ïohi ïa kawei ka dukan kaba dang shu plie thymmai. Bad ka kyrteng jong kane ka dukan ruh ka long kaba kham pher bha, ka Raven Chase. Bad tang shu peit ïa kane ka dukan, kane ka dukan ka la ring ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka Jamie. Ka Jamie ka la kwah tip bha ba ki die aïu ha kane ka dukan. Kumta ka la rung shapoh jong kane ka dukan khlem pyrkhat shuwa kumno kumno ruh. Wat la ka la tip ba ki la slem por ban leit trei. Bad shapoh jong kane ka dukan ka long dum bha. Bad ka long ruh ka dukan kaba kham pher, kaba kham i phylla. Da peit kane ka long kum ka thrift shop, ka dukan die tiar second hand, ki tiar kiba la dep pyndonkam. Bad hangne ka Jamie ka ïohi ïa kawei ka jingriam rong saw kaba itynnat bha, kaba la khring ïa ki khmat jong ka Jamie. Hangne ka Nicole ka ïohi ïa kawei ka statue jong ka tyngap. Bad haba ka ktah ïa kane ka statue, kane ka tyngap kynsan ka la khie im, ka la kylla tyngap shisha. Bad ka la her bad shong hajrong jong kane ka jingriam saw, la kumba ka phah ïa ka Jamie ban thied ïa kane ka jingriam. Hynrei ym don pat ka dor jong kane ka jingriam hangne, ka don tang ka jingthoh kaba la thoh kylli na ka Abigail. Tharai kata ka Abigail ka dei ka trai jong kane ka dukan, tang ba kim ïohi pat ïa ka hangne. Kumta ka Jamie ka la pynsawa da kaba tit baje ban khot ïa ka Abigail bad ka kylli ka dor jong kane ka jingriam. Hynrei ka long kaei kaei kaba phylla, namar ba kane ka trai ka la tip lypa ïa kaei kaba ka Jamie ka kwah. Bad haba ka wan shajan jong ki, ki ïohi ba kane ka dei ka briew kaba matlah. Te kumno ka lah ban tip pat ïa ka jingkwah jong ka Jamie? Ka Nicole ka la pyrkhat hi ïa kata. Hynrei ka Jamie kam tip, kam sngewthuh ei ei. Ka jingmut jingpyrkhat jong ka ka dei beit tang ïa kane ka jingriam. Bad haba ka Abigail ka ïathuh ïa ka dor jong kane ka jingriam kaba dei 400 dollar, ka Jamie ka la sngewsih bha, namar kam don pisa haduh katta ban thied ïa kane ka jingriam. Ka Nicole ka pyrkhat ba kane ka briew ka kwah ban khwan na ki, namar ki jaiñ second hand kiba la dep pyndonkam ruh kumno ki lah ban rem dor haduh katta katta. Te ka Abigail ka ïathuh ba kane kam dei ka dukan die tiar ba la dep pyndonkam. Baroh ki tiar kiba don hangne kawei pa kawei ki dei kiba kyrpang, kiba kordor bha. Bad lada ka Jamie ka kwah ban thied ïa kane ka jingriam, te ka hap ban siew da ka dor. Ka Nicole ka sngewthuh ruh ba ka Jamie kam don pisa ei ei. Bad lada ka pyrshang ban pynlang pisa baroh shi snem ruh, kam lah ban pynlang 400 dollar ban thied ïa kane ka jingriam. Kumta ka la tan ïa ka Jamie ban mih shabar jong kane ka dukan. Hynrei ka Jamie kam lah ban klet ïa kane ka jingriam, wat la ka la sngewthuh ba kam don pisa ei ei ruh. Kumta ha kane ka miet, ynda ka la wan phai na jaka trei ban leit sha ïing, Katba ka dang ïaid lynti nangne, ka la leit peit biang ïa kane ka dukan. Bad haba ka ïohi biang ïa kane ka jingriam saw, ka la kren ha lade uwei u briew ba lada ka ïoh ban phong ïa kane ka jingriam, u Zack un sa shu peit sah ïa ka bad un sa klet noh ïa ka Stella. Katba ka dang kren uwei u briew kumne, kynsan kane ka jingkhang ruh ka la plie da lade. Ka Jamie, haba ka peit shapoh jong kane ka dukan, kam ïohi ïano ïano ruh. Ka khot ïa ka trai jong kane ka dukan ruh ym don ba jubab. Tang ba ki don shibun ki tngap kiba la buh ha man la ka jaka hangne. Ka Jamie tang shu peit ïa kane ka jingriam, ka la kwah ban pyrshang ïa kane ka jingriam, ban peit katno ka bhabriew haba ka phong ïa kane ka jingriam. Kumta ka la pyrshang ïa kane ka jingriam bad ka peit ïa lade ha ka ïit. Ka mutdur ba u Zack un ong kumno haba u ïohi ïa ka kumne. Tharai u itynnad beit hi ïa ka. Katba ka dang pyrkhat, ka dang mutdur ïa kine kiei kiei baroh, katta ka dang shlur ban kup ban kren sarong. Ka pyrkhat ba ka lah ban ïoh lut ïa kiei kiei baroh. Ha ryngkat ka san ruh ka jinglalot, ka jingkangar ha kaba ïadei bad kane ka jingriam. Bad ha kane ka por, kynsan ka ïohsngew ïa ka jingsawa jong u dingshan jong ka Abigail. Ka mut ka Abigail ka don hangne. Bad ka tip ruh ïa ka jingthmu jong ka Jamie. Na jngai ka la maham ïa ka ba lada ka pyrkhat ban tuh ïa kane ka jingriam, te kam long kaei kaei kaba bha. Long katba long, ka hap hi ban siew da ka dor. Ka Jamie ka la sngew sheptieng bha haba ka ïohi ïa ka Abigail. Kumta ka ïaleh ban rieh sha kyndong. Bad haba ka la ïoh lad ban phet, ka la phet noh nangne bad kane ka jingriam. Ka Abigail ka la bud dien ïa ka, hynrei kam pyrshang pat ban pynsangeh ïa ka. Bad ngi ïohi hadien ba ka Jamie ka la phet noh nangne, kane ka briew ka la phuh samrkhie marwei bad ka kren uwei u briew artat ba ka Jamie ka hap ban siew ïa ka dor. Kam lah ban phet rieh. Ha kawei ka liang ka Jamie ka la kiew ha ka jingsngew sheptieng, namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong ha ka jingim jong ka ba ka la tuh kumne. Ha ka jingshisha kam don jingthmu ban leh kumne. Ka la sngewpher bha ïa lade ruh, hynrei ka sngewkmen ruh ha kajuh ka por haba ka peit ïa lade ha ka ïit. Kumta ka la phone ïa u Zack bad ka la khot ïa u ban leit kai lang bad ka. U Zack ruh u la kloi ban pdiang ïa kata. Kumta ki la ïaleit kai lang arngut. Ka Jamie ka la sngewkmen bha ba ka jingïadei jong ka bad u Zack ka la nang kham jan. Hynrei kam tip ba kane ka jingkmen jong ka ka dei kaba la shah knieh. Bad ka la sngewthuh ruh ïa kata ha kane hi ka miet katba ka dang leit phai sha ïing. Haba ka ïohsngew ïa ka jingsawa jong u dingshan jong ka Abigail kaba la bud dien ïa ka. Haba ka phai dien kam ïohi ïano ïano ruh, tang ba ka sngew ba la don mano mano ba la peit syntiat ïa ka. Kumta ha ka jingsngew sheptieng ka la mareh kloi kloi ban poi sha ïing. Hynrei hangne ruh kam ïoh jingsuk. Haba ka khang ïa kane ka jingkhang, kynsan ka jingkhang jong kane ka closet ka la plie da lade. Bad haba ka peit ha kane ka ïit, ka ïohi ïa ka Abigail kaba ong kajuh shi kajuh, phi hap ban siew ïa ka dor. Ki khmat jong ka ki long i shyrkhei haduh katta katta, haduh ba ka Jamie ka la lynñiar ha ka jingsngew sheptieng. Kumta ha ka jingsngew sheptieng, baroh shi miet ka la thiah shapoh jong kane ka closet bad ynda la shai mynstep, haba ka kam leit trei, ka Nicole ka la wan wad ïa ka. Ka Jamie ka la ïathuh ïa ka ïa kaei kaba ka la shem, hynrei kam ïathuh pat shaphang jong kato ka jingriam. Ka Nicole kam lah ngeit ïa kaei kaba ka Jamie ka ïathuh ïa ka, namar kumno ka briew kaba matlah ka lah ban bud dien ïa ka. Bad ha kane ka jingïakren jong ki, ka ïathuh ruh ïa ka Nicole ba ka leit kai lang arngut bad u Zack mynnin. Ka Jamie ka la sngew sheptieng palat. Kumta ka Nicole ka ong ïa ka ba lehse ka sngewthuh bakla, bad lada ka thikna ba ka long shisha kumta, te kin leit mudui sha ki pulit. Hynrei balei kane ka briew ka bud dien ïa ka Jamie khlem daw? Ha ka jingshisha ka dei ban don kaei kaei ka daw em? Lym kumta balei? Ha kane ka por ka Jamie kam banse ban ïathuh ïa ka jingshisha shaphang jong kane ka jingriam. Haba ka ïohsngew ïa kine baroh ka Nicole, ka ong ba kane baroh kaba la jia ïa ka Jamie ka dei ka jingpang, ka dei ka post traumatic thief disorder. Kumta mynta mynta ka dei ban leit pynphai noh ïa kane ka jingriam. Bad ka Jamie ruh ka la sngew dei ban leh kumta, bad ka la leit ruh ban pynphai ïa kane ka jingriam. Hynrei mar syn poi sha jan jong kane ka dukan, u Zack u la phone ïa ka, uba la khot sngewbha ïa ka ban leit lang bad u sha kawei ka jingkhawai shibit janmiet. Ka Jamie ka la tip lypa ba kane ka jingkhawai kan sa long ha kato hi ka club, ka jaka trei jong ka bad ka Nicole, bad ka Nicole ruh kan don shata. Hynrei ka la sngewkmen pynban ba u Zack u la khot sngewbha ïa ka sha kata ka jingkhawai. Kumta kam kwah ban duh noh ïa kane ka kabu ksiar, Hynrei kam don pat ka jingriam ban phong sha kata ka jingkhawai. Kumta ka pyrkhat ba ïa kaba mynta kam leit pynphai ïa kane ka jingriam, kan sa leit pynphai ynda la dep ka jingkhawai. Nangta janmiet baroh ki la ïawan bad ki la ïaleh kmen ha kane ka jingkhawai. U Zack, ka Stella bad ki paralok jong ki baroh. Ka Nicole ruh ka don hangne, kaba trei ïa la ka jong ka kam ban sam jingbam ïa kine baroh. Bad ka ap artat ruh ïa ka Jamie, kaban sa wan ïarap kam lang bad ka hangne. Hynrei hadien khyndiat por, haba ka Jamie ka la poi hangne, ka Nicole ka la sngew dom briew bha haba ka ïohi ïa ka Jamie kaba phong da kato ka jingriam, kaba la pynsngew bitar ïa ka Nicole. Namar ba kam pat leit pynphai ïa kane ka jingriam, bad ka la sngewpher ruh ïa ka rukom long jong ka. Namar ba tang na ka bynta ban pynshah beit ïa u shynrang, ka la kloi ban leh kumne ruh. Kam sngewthuh shuh kaei kaba dei kaei kaba bakla. Ka la leh bakla kawei hadien jong kawei. Wat la ka la dep shai ba kim ïahap kyrdan bad kine baroh, wat la katta ruh ka dang pyrshang ban pynïahap kyrdan bad ki. Ha ka jingshisha ka la kheiñ duh ban leh ïa kine kiei kiei baroh na bynta jong kaei. Hynrei sniewbok, hadien ba ka la ïohsngew ïa kine kiei kiei baroh na ka Nicole ruh, kam sngewthuh ei ei, ka pyrkhat pynban ba ka Nicole ka bishni ïa ka. Na kata ka daw ka kren ïa ka kumne. Kumta ka la kyntait ïa ka Nicole bad ka la leit sha ba don u Zack. U Zack tang shu peit ïa ka, u la itynnad bha ïa ka Jamie. Kumta u la ïehnoh ïa ka Stella bad u la shad lang bad ka Jamie, kaba la pynsngew bitar bha ïa ka Stella. Ka Jamie pat ka la sngewkmen bha. Hynrei ha kane ka por ka la sdang ïohi ïa ka Abigail ha man la ka jaka ha kane ka jingkhawai. Wat ha ka jaka jong ka Stella ruh ka ïohi da ka Abigail. Hynrei wat la katta ruh ka ïaleh ban ym sngewsheptieng ïa kita baroh. Namar kane ka janmiet ka dei kaba donkam, kaba kongsan bha na bynta jong ka. Hynrei ka Abigail ka la pynsheptieng ïa ka haduh katta katta, haduh ba ka Jamie ka la lynñiar ha ka jingsngewsheptieng. Bad ka la phet noh na kane ka jingkhawai. Baroh ki la sngewnongngoh ïa kane ka rukom long jong ka. Hynrei ym don pat mano mano ruh kiba sngewpher ïa kane. Wat u Zack uba ka la trei shitom haduh katne ban pynshah beit ban pynshah jingïeit ruh em. Um don jingsngewpher ei ei, u shad pynban bad ka Stella ha ka jaka ban leit peit, ban leit synran ïa ka Jamie. Kaba don jingsngewpher hangne ka dei tang kawei, ka Nicole, ka paralok jong ka. Ka tharai ba lehse ka Jamie ka la ïohi biang ïa ka Abigail. Hynrei ha ka jingbun kam, kam ïoh lad ban leit peit, ban leit synran ïa ka Jamie. Ha kawei ka liang ka Jamie, ynda ka la poi ïing, ka ïohsngew biang ïa ka jingsawa jong u diengsan jong ka Abigail. Bad ha ryngkat ka ïohi ïa kane ka tyngap kaba don sha dukan jong ka Abigail ha kato ka sngi ba ka leit rung shapoh dukan jong ka. Ha ka jingshisha ngi ïohi ruh ïa kane ka tyngap shabar jong ka ïing jong ka Jamie, tharai ban peit syntiat ïa ka Jamie. Na kine kiei kiei baroh kiba la jia, ka Jamie ka la sngewthuh ba kane kam dei ka jingsngewthuh bakla ne ka jingpang ka jingshitom jong ka. Ka Abigail ka bud dien ka pyntieng shisha ïa ka Jamie. Ka Abigail kam dei ka briew kaba malu mala kum ma ki. Hynrei ka Abigail ka dei kaba phylla palat ban ïa ka bor briew. Kumta ka la pynmap na ka Abigail, ka ong ba kan sa pynphai noh ïa kane ka jingriam. Hynrei ka por ka la dier ban leh ïa kata. Bad ha kane hi ka por, kynsan la don batan ïa ka Jamie shapoh kamra jong ka. Bad napoh jong kane ka kamra, ngi ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ka Jamie. Tharai ka la jia kaei kaei kaba sngewshyrkhei bad ka. Hynrei ynda la shai mynstep, ngi ïohi ïa ka Jamie kaba dang ïohthiah ha jynthiah. Bad ka phong ruh kane ka jingriam rong saw. Bad ha kane ka por, ka Nicole ka la phone ïa ka, kaba la pynkyndit thiah ïa ka Jamie. Ka Nicole ka kylli ïa ka, jia aïu ïa phi mynnin? Phi long kumno mynta? Phim lei lei em? Hynrei ka Jamie pat kam kynmaw ei ei, ka lyngngoh pynban balei ka Nicole ka kylli kumne. Kumta ka la khie na jynthiah ban leit shim ïa ka ïit khmat jong ka. Hynrei kam shem ïa ka ha ei ha ei ruh. Ha kane ka por ka ïohi ba ka kamra jong ka ka long kaba dum bha. Kam la sngewthuh ba balei ka kamra jong ka ka dum haduh katne. Bad ka dei ruh ka por 11 baje mynstep. Kumno ka ïing jong ka ka dang dum sah kumta? Hadien ba ka la plie ïa ki parda ruh kam ïohi ei ei. Bad hangne ka sngewthuh ba kam dei ka kamra kaba dum, hynrei ki dei ki khmat jong ka. Ha ka jingshisha, ka Jamie ka la matlah, kam ïohi shuh. Ka mut ka Abigail ka la shim da ka bor ïohi jong ki khmat jong ka Jamie ban siew ïa ka dor jong kato ka jingriam. Ha kajuh ka por, ngi ïohi ïa ka Abigail kaba la buh bha ïa ka ïit khmat jong ka Jamie ha ka jaka buh tiar jong ka ha kane ka dukan. Ka mut baroh kine ki tiar kiba don hangne ki don la ka jong hi ka jingïathuhkhana kaba la jia ïa ki, ki jingjia kiba ïadei bad kane ka jingjia kumba la jia ïa ka Jamie. Tharai kane ka jaiñphong rong saw ruh, ha ka jingshisha ka Abigail ka dei ka shuar bad baroh kine ki tiar Ki dei kiba ai, kiba kawang jadu ïa kiwei, kiba don ka bor ban pynbeit ban pynshah tyndep. Ki dei ka spah jong ka, bad ki dei ki tiar. Ki khring ki ring ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew, kiba don ka mynsiem lalot ka jingkangar, kum ka Jamie. Ka dei ma ka kaba ïohi nyngkong ïa kane ka dukan, bad ka dei ma ka ruh kaba ïohi nyngkong ïa kane ka jingriap. Ym dei ka Nicole. Baroh arngut ki dei kiba wan na ka longïing baduk, ki don ha kajuh ka kyrdan. Hynrei ka Nicole pat kam don kata ka mynsiem lalot, ka jingkangar, ka jingrah spah. Kam kwah ban ïoh ïa kaei kaei da kaba ïaid ha ka lynti kaba bakla. Tharai lada ka Jamie ka la siew da ka dor na ka bynta jong kato ka jingriap, te ka Abigail kan ym leh ïa ka kumne. Hynrei haba ka pyrshang ban tuh, ka Abigail ka la bud dien ïa ka, ka la pynhiar kput ïa ka. Ka Jamie ha ka jinglalot, ha ka jingkangar, ka la tuh, ka la thok, ka la shukor ïa ka. Tang namar ba ka dei ka briew kaba matlah, ka long kaei kaei kaba sniew. Ym dei tang ïa ka Jamie, hynrei ïa baroh kiba thok, kiba shukor, kiba shet kylla ïa ka, kiba tuh ïa ki tiar jong ka, ka bud dien bad ka pynhiar kput ïa ki. Kumta ka la shim kum ka jingsiew da ki khmat jong ka Jamie, bad ki khmat jong ka Jamie ki la long ki khmat jong ka baroh shirta, bad ki khmat jong ka pat ka la ai ïa ka Jamie. Kumta ka jinglalot, ka jingkangar ka long kaba sniew bha. Ngim dei ban long kumta. Ngi dei ban hun ïa kaei kaba ngi don. Lada ngi kwah ban ïoh kaei kaei, ngi dei ban trei shitom. Ngim dei ban ïaid da ka lynti kaba sniew tang na ka bynta ban ïoh ïa kaei kaei kaba ngi kwah. Kumta paralok, ngim dei ban long ki briew kiba lalot, kiba kangar. Khublei shibun ïa phi paralok bad ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Bye, take care.